Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakenhun jong ki Shipai Indian Navy lembat kakenhun ki pulit National Disaster Response Force hagasni balang ka arfunyo tarik benai rempang arjar khat kendai hakapor kumba shibaji arpau no paisni kila yo sei saya Kawei kemet bala put bha jong unong ti Dewïong bala sakut haga Krem ti Dewïong ha Ryngksan nadu ka khatlai tarik unok pra arjar khat pra ya kamet jong uniu nong ti Dewïong lala ban sei hadien hinyo sngi nakani ka Krem ti Dewïong ka bajeliu kumba ars pa phut hadien bak Shipai Indian Navy ke yo sei ya Kawei kamet yap banengkong jong wei nong ti Dewïong yau bala tip kerteng kum u Amir Hussein na Chirang district jong Jela Assam haka arflai terik benai kelalengkot mentau snem ya kamet bala puut bat ka bamla shu bandang itu ya kedur khmat la sop bat song bha la IT no shaw officer in charge jong ka Saipung police station ha ka jing sakhi lang jong ki head officer ki ba mi khmat ya ki Borson Shar East Giant Hills district ya kane ka met hadu menta la bu shwa ha ka jaka bu met yap ha cleariat community health center khnang ban ailat iki bahayeng hasem bakin wan pet kat hadok menta ka kenhon ki Shipai Indian Navy bat ki pulit ka kenhon NDRF kidang yele ban yo sei saya ki likely ki weipat ki met bakila lap kham haswa